Khublei ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video lyngba kane ka channel ha kane ka janmiet. Nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad uba ïeit ïa ngi barabor bad uba ri ba sumar ïa ngi ha ki por baroh. Nga sngewkmen ban ïoh ïa kane ka lad ban ai khublei jingsngewnguh ïa kito baroh kiba la trei shitom bad kiba la ïarap bad kyrshan bor bah ïa ngi ha ka jingjop ban pynkyntang bishop ïa nga ha ka 1 tarik jong u bnai October 2023 ha ka parish Ummulong. Wat la da pynthut ïa ngi da ka jinghap jong u slap ha katei ka sngi, hynrei ka jinglehniam jong ngi ka la long kaba ïaid beit ïa ryntih khlem jingthut ei ei. U Blei u la pyllait ïa ngi na u slap katkum ka jingdonkam jong ka jinglehniam jong ngi. Kane ka dei ka kam phylla ba U Blei u la pynpaw ha ngi ha katei ka sngi ba la pynkyntang bishop ïa nga. Ha kane ka janmiet nga shim ruh ïa kane ka lad ka kabu ban pynsngew ha phi ki paid riewngeit jong U Blei bad ha phi ki khun jong ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi, ba kum u nongsharai bathymmai jong ka Jowai Diocese, nga thrang bad nga kwah eh ba ngin ïatei ïa ka jingïaieit, ka jingsngew shipara bad ka jingïatylli hapdeng jong ngi, hapdeng ki para bangeit jong ngi, hapdeng ki kynhun balang baroh bad hapdeng jong ki jait niam bapher bapher. To ngin ïaleh tang eh ban shim ïa kane ka thong da kaba ngi sdang shuwa naduh ki ïing ki sem jong ngi, ha ki shnong ki thaw jong ngi bad ha ka imlang ka sahlang jong ngi, da kaba ngi ngeit bad shaniah ha U Blei. Nga shim sa shisien ban ai khublei ïa phi baroh kiba peit ba ïohsngew ïa kane ka khubor bad to ngin ïatei lang ïa kane ka mynsiem sngew shipara bad ka jingïaieit, khnang ba ngin dup lah ban wanrah ïa kata ka jingsuk ka bha ka miat ha ka imlang ka sahlang bad ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka balang jong ngi bad ha ka pyrthei baroh kawei. To U Blei Kynrad Kynrad nang kyrkhu kyrdoh ïa ngi ba ngin dup lah ban long kita ki atiar jong ka jingïaieit shipara bad ka jingsuk ha ka pyrthei. To U Blei kyrkhu ïa phi baroh.